Kawei ka bike kaba pynïeng harud surok shnong ha Malki Nongshiliang ha ka step jong ka 21 tarik Nailar ka la shah bam duh ha ka ding haduh ban da ingkhong khait. Katkum ki tyllong khubor ki la ïathuh ba katei ka bike ba la shah thang ka dei hapdeng 4 bad 5 baje mynstep bad haduh ba thoh ïa kane ka khubor ym pat lah ban tip ba ka dei ka jong no bad ïa ka number plate ym pat ïoh jingtip thikna, hynrei la shu ïoh jingtip ba ka dei ML02. Shuh shuh ki tyllong khubor ki ïathuh ba ka dei ka bike Pulsar bad la ïoh jingtip ba ïa kane ka bike ki pulit ki la wan shim noh. Bad la ong ruh ha ka por ba ïeng kane ka bike, kawei ka scooty rong ïong ba ïeng marjan ruh ka la ing khyndiat na ki bynta ba sha khmat.